Hagani ka por ka mamtangi don ban let shakawi ka Shillong shati gitan riboy baka do ka man sim jungi ka dap da ka jing kemen ngi don shkali hang ni ya ka bangi yo ban let ban sam ya ka tien ka jong play ya ka bangi nang let ban ai ka jing rap ya ki brew ha ka ba kenjam sim ya ka bangin pen snow ya ka tien ka jong play ba ka gospel of Jesus Christ na mar ka babel ka ong ka taba ha ba ki brew ki trang ba ki sliang u play pen dap baka tien ka jong play ka ong ro bangim sngewlehraiñ men play ka gospel of Christ na mar ka long ka bor ban penem ya way away u banget abang ilit sam na ka gospel sa ka Shillong bon kin yo mat ya ka jing penem ya ka jing pen kala kin yo mat si sa ya ka jing pen mai ka jing ka jong ki ban ngidap si sa ka jing sngwo yo play ba kin Shillong ki khot yangi bat ngilet ban ialap agani ka Shillong ban ai ka tien ka jong play bat ki don ki brew ki papang ki sitom nginget bo Jesus ro pen khia ya kita ki bapang ki sitom hagada ka bagen jado barkum juru hagada ka bagen jamin sim sisha ka tien ka jong play ka ongom taba u soitan u de u unong to baka babel ka ong kita na Yanis post ka ong unong to wan om tang bo unto onre ba unyo ban penyap ban penjat de tadi ta kata ka de ka moto lene ka de ka jing trang ka jing angnot ka jong soitan na do nang kong bantu mar de unong to igai kwa bi bantu ya ka jingem ka jong brew bantu ya ka jing sup ya ka jing kemen bantu ya ka jingem ka badap karhai bat habau bantu ya ka jing lai lot ru knang bakin long kita ken ki ba shak home ki ba shate ken hau kum kita ki mrau ki jong tadeng tau soitan wan bantu ba si sin la yo bantu ya ka jing lai lot ki jong brew bantu ya ka jingem ki jong brew hang tau yo ban penyap ba yo ban penjat snan ki ken shabam jikat tading tangi dan haka thma man lagasngi bangi lele thma man pelat ki brew nakata ka jing sha penjat ka jongki hau paman badeng ta man lagasngi chika sngi ngi yo ban ai ka tien ka jong blay lang bagi khubor step lang bagi jing ialap ki jing rwa ki jing mani ki jing ro ban ka por shika por ha bangi ngilet na ka wi jaka shka wi jaka ngilet na ka benta ka ni ka mission ka jong tribe ka ta ka long ban let pelat em hi min sim ki ba kodor ki ba shate ki ba shak khom ha ka bor jong paman ha ka bor jong soitan ki ba shak pen thamie ki ni khmat joki ki ba shak pen kadum ki ba shate shak khom ha ka jing brai jong ka ni ka do ya ka bagin let ban ai ka tien bu jisu upelat ki bo men se ma khoi pun ai bor ki ba kin yo si sai ka ta ka jing lai lot kan ba ha bangi i ba ki brew ki kala ba mot kat no ka men sem jungi ka kamen ha ba ki brew ki pediang yu jisu ngimla khalam da jau mat si sha na marba kata ka jing sha ka jong tra ka ding phna ka nam long le no ai ken yaki badeng ta ka babel ka ong kita kumno kin ngai la dam dan kita ki nong pen snow mo balada kumno ngin yo ban ialap balada kim dan ki nong pha da si shangi ai ngo yu blay ba fi dwai nam ta jongi pi pha ngi na ka ski ka ski lam ba ki jing dwai ki jong pi ya ka gi yo ban let ban ialap ka tien ka jong blay pi pha khnang ba ki tai ki bam yo snow kin yo snow ba ki tai ki bam tip kin yo tip no bakin yo tip ya kata ka jing shisha baka ting ka blay ka ong gomta Yanis pra ka khot ka ba lai pu ar ka ong pin yo ithu ya ta ka jing shisha ka plai lot ya pi bar ka khot blai pun reu ka ong ha ba khon plai lot da shisha ken long ken ki balai lot kala tia san i wer ka ong ya jing lai lot yu kres la plai ni lek ban ya thu ya kata ka jing lai lot ka jong kres ba kita kin yo ithu ya kata ka jing shisha ba ka jing sha kan plai ya kin na ka jing long marau dan kata ka jing jot jong ka jing im ka jong ki ka bat ngi semua komen shisha ba wat apreng ki jing bon kam ha ka jing shakri rai ai ngo bleu ai ni ka lat ban let sing ni ka Shillong ha ni ka sngi ban nga da nget ba ngin i ka kamba ka jong tra ha ni ka sngi lang ba ka ni ka jing shakri jong ka Potternet ban nga nget bo tra hi onang ai bor ya phiru ki ba don ha ki ying ki sam ki bisngap ni ka khubor bo tra ru onang ai bor shu ya phi pinang la ban shakri utrai ya ka pinang la ban kershani ngi jing dwai ki jong pi ya ka bangin ang la ban shakri utrai tat do ka sngi ki jing wan ka jo ka babel ka kran shai ka ta pakum ki bangat ngi lech ka prathai ban long ka jing shai ban kini kin that i ki min sim ki bakodor na ka ta ka ding na marba ka ding ka apshisha ya kita ken ki bam ngat ba kita ken ki basarong ba kita ken ki bale thala ba ngi kwa ban a ki ka ta ka tin ka jong blay bakin nget yo Jesus Christ kababal ka kran chai ka ta ko ong ba na ba blay wi ka ta ka prathai ka ba IT na khon ba khamar ula IT lo jong khon ba la khamar we bu ai bang nget how Jesus ta ka ngi pen snow ba ai pen snow
ka jinget kawan da ka ba yo snow bat da ka ba yo snow tading ta ngi lech ban pen snow bat pen snow she shu ya ka tin ge jong blai khnang ba kin ngai wei banget ong tin ju blai onam jat shu handrai un yo ya ka jing em ka ba bom ji kot ba ding ta tin ju blai gong blai shim la pa lo jong khun ju ka pratai bun pen ram ya ka pratai dai bon yo ban pen em ya ka pratai da u tading ta u jisu u dei ta ka yu khun jong blai bala pa da pa bad ujisu wala da dan shu aga ni pertai ka bakan jador hu hendra ka ktin jo ka dan hadu ini gisngi tading tau pa ya uktin ya ujisu kris ba mata ka de yangi wan pen snow ya ka ktin ban pa ya ka ktin ya ka baki breu ha baki pediang ya ktin ki yo ya ka jing pelai lo ya ka jing pen khia ki yo ya ka jing kman ya ka jing suk ya ka jing em ka ba ujisu ang ngawan ban ai ka jing em bakin yo karhai ya ka bakin yo shisha ken ya ka jing em ka ba karhai bangda duai ba utrahi unang aibor ingi una aibor e phiru ya ka bangin ang la ban shakri gomta namar haba ka wai ka man sim ka kala ka bamot ka ng jingkemen habaneng ong ka tien ka jong blai bangangai ko mo trai ong khmi an le gi batmai shisha ngi aga ni ka sngi habang ilai chita ka shinong in i ka jingpen mai ka jong trangi te bagi ksuit ki bor baman ki bor shaitan ki ting ki shep ting namar ki tip ba ba ka jing shai ka wan ki bri kin yo shi shai ka jing shai kin yo ka jing lai loi deng ta ki dan bi hi ki jing ele ki dan bi hi ki ta ki jing khang ki ding pen kiang re ko banga ju ong ka ta ha ba don ding pen kiang ngi nam sha ba ki ding pen kiang kin pen kiang yang ngin kin thi na lor jung ki ta ki ding pen kiang bo soi ta nom la ngi na mar ngi tep ngi don yo nong job ka liang ka jung ta ka de ka ta ko mo jisu la job ding ta ngi la job thiau no ki ek baro ong ka tien ki jong blai na ki shi thi ki nong rom ka len nong ga ba pra ga khot ba lai pu nyong ngi la job thiau no ki ek baro dau ta ke ju bala ye jangi badeng ta ngin job thiau ba kam dan ke ru ka bala ban khang ya ka jing ialap ya ka gospel ba ya ka jing penem ke jong trai ba ngi nget ini i be ka boram ke jong blai ngi ki sngi bat ya phir ki ba snap ni ki sem ke jong fi ngi da dwai bu blai nang kar khu fi un kar khu ki khon ki ti ki jong fi un kar khu ke tre ka ta ke jong fi un kar khu ya ka koi ka khya ke jong fi un da kar khu ye ke baro ke ji im jong fi khnang ba phila ban chakri kham bha yu blai onum shakri yu blai tang hadu dalawan jing e ne tang dalawan ki jing le ke ji fin kan ma yu blai dai to kan ma yu blai haba ukar khu ya phiro namar bu ukar khu em khnang ba phinlong lai lui te ban shakri yu blai namar ba teng ban shakri yu blai ran kat ki jing e em ka wit ka ta ke ji shakri ru tading ta blai ukar khu ya phi khnang phinyong ki breu ki ba lai lui ban shakri lai lui ya ukai tading ta haba blai ukar khu ka dai ya phi ba fin shakri yu blai mangas trat ktin jom lai gong nagasam ka ba arpo ka ni ka khot ka ba ar gong bu trai am unum klat te ya ka ta ke jing ai ngo thang ke jong phi ka ba phi ai shu ne ta ke jing shakri ke jong phi ke ba phi ai shu blai ongan pha ke jing rap na ka seyon ongan pha ya ta ke jing rap na ka ta ka jaka ka ba ngangadon na ka khat ke jong au ongan ya rap ya phi shakri nga nganum klat i ka ta ke jing le ke jong phi nganum klat i ka ta ke jing shakri ke jong phi nganum klat ong trai ba kum ta ongan ai ke jing kwa ka donut jong phi baru angan pendap ro ki jing perkhat jong fi baro padeng ta fi dan ke jing ang nut fi dan ke jing trang fi dan ke jing sliang o ble pendap le kita ki baro fi mla an pendap de ka bor ki jong fi le de ka bor ki jong tra ki e baro ki long ken ki bala padeng ta fi long ki nong job yo ban risa ha ke jing pedem ke jong trai ba de ka ba fi yo ban se ru ki lama na ka sngi ka ski fin i tang ke jing job o ble un ai ke jing job so tan wan men yale henry un sharam ba na ka no ka bentau la ban wan na ka no ka liang la ban wan Henry ha butrau dan ka liang ke jong fi ong ka tien ke jong ble sti si nong rom no pra ka khat life way ba fi dan ka liang ke jo e ta bala ban le per sha fi ki tiar ki ba yang ki ba thau per sha fi ki no men toy ong ka tien ke jong ble ki no men toy ka tien jo ble za san pusau ka khat ba khat nyau ka kren ni ka ta ba ka ta ki thlit ki ba yang ka jing bi sha fin pen ram lo di ki baro na mar ka ne ken ke de ka hok jong ki ta ken ki ta ki breu ki jong ble si sha u ble ai fi ya ka ta ka jing job un ai bi fi ya kata ke jing da ke jing ka ke jing somar ke jing pendap na dong shadong ya ke jing sok ke jing kemen finang la ban shakri shu kham bhai utrai tadeng ta finang long ke jing shai finang long ke jing khu hayeng asam finang ga thao ha ki ma ke jong blai ha jing tre jing ta ha ke no ni benta fin long be ke jing shai in the dwai ni ke por ke benta ba nget bo try una pen slap una ai bor bat unang le ki kham ba ke jing jong fi
Ini dua yang ni kapor mentah. Try ni kapor ngadap dah jing kemen snow bakrai me. Yo banai ni ketien go try ni kon ge jam ni sngi mentah. Men ni ku try ni kon ki be shash kor ge ketien ki be snap ge ketien. Bercisha ge ketien ge jam ge long jing ba mi ki banai bor ge ni ge sngi. Mengada dua yang ada kerku ni kon ge jam kinang yat na ge jinget bana ka bor kin yat na ge jing job angani ge sngi try kerku evi ha ka kot ge khya ka try ge kta ka pule ge dang le ge chufi na dong shadong try un kerku evi ki kon ge ti ge jong fi ha baro ge benta utrai nang kan tiu yaki hallelujah bagada nget ngada dua finang long ro ki ba dap da ka bor ki ba klan da ge jong try ya ka finang la ban shakri ban yaro you try ban money o tat do sngi ge jing wan ge jong ngada dua ngada kerku evi long ge jing kerku ro hagar tengu jisu Nongkhryiem amen amen try nang kerku evi nong pen kya evi nong pen kot evi nong pen chat bor evi finang la ban shakri try hado ge sngi ge jing wan ge jo play ge jing song lor kat fi ku bless you bon amen Ka perthei batang shipor bat badap tang jing syukur salengan benot yaka ngalam how Chris galalat na kapop kau badang ya fi mau try one sini ke perthei ban pendram ne ban map ne But ada umap uang memang ada kenal dengan pop di film syang, right? What Julia start. Ngadang kenal what Julia hot kan ha? Rang Jisu aba umap udah kenal lagi pop jongi. Lagi pop kin saw and han. Kin sali par. Kin sali par. ngao